kajing sngo kaliang kajing kong parti kalong bangi yo banra ay kini hak takamat kaba ka sorkar ka kwa banya kren bagi la kren ni kimat kom bagi la pan pausha ye ka nong rim gaji yo ban pen shairu nomor kadon kajing persangru nagaliang ka sorkar ban pesothu bakla ba ka voice of the people party kadi ka persya ay garoy ka par persya investment persya tech industry ndai mene kajing kren ji kala kren sha ngim persya ndringi persya ya kata ka roy ka par ko ra ba kajing pinjat ni persya e kata ka roy ka par ka batu no ka hok kajing kitrai jaka ni persya ya kata ka roy ka par ka pensniu ka mariang kata ka digajing persya gajing hindrai ni kwa bani kan ya ka roy ka par ka ban pensniu do ka mariang ka roy ka par ka ban kta ka hok kajing utrai jaka bat ka ban pensniu do ka kajing hi ngampoi pakat bau speaker onum ala dia ngabangan sik ya clarification lani ban panjing pensai kum mover jaga short duration the motion kumbaga julong ngejio kalat hindrai mene simla alat hindrai kai ka ba phla kalong ba kalong kai ki ka bangimpoi pakat bau shim sa tip ya ka iga ba Ukraine lani ka bang ilaban ng ulong ill inform mo ka tin nongway tip ya ka iga ba Ukraine usukwa ban penpai jubori ka jingno syangi ka voice of the people party habangi Ukraine ya ka iga bang ile rangkat ka jingtip ka jong Paitbah ka dorbar katu ka section 16 mo jong ka land management hi kabari ba ka anjo ka discouncil kadai tang ka kendon ka bakibu ha ka ban bu rinti ya kata ka jinghe jingko jaka lani ka land selling ka bakano pila ban de katno ki jaka ra la ban de katno ki jaka snong la ban de ka jingtu kalong ban penong ya ka an ka batrikam ka blok effective namar ba katu ka kendon ka bu bandon ka jinges lok rengkat ba kinong alam snong tenrei ka ba ja kalong ba kinong alam snong kimon sakmat ban ya kren ban ya bu ya kata ka ya ka limit dan dia kata ka ya ka jinghe mo kajong kajaka katno bala ban de katno bala ban IY ban lease bat kumta ter ti ka discouncil ka KHDC ka EC jong ka BPP hapo KHDC ka wang no tangi kai benta kanang bagila ban ya shkman ban pentrikam ya kata ka land selling lani ka an ka ban perking ya ka jinghe jong kajaka ban de mo kadi tanga ta ka jingmu ndai kamut pan ban kinino ya kata ka bor jigino ngalam snong no ka jingko ka jingkalong ya ka jaka Paitbah ke jaka snong ki raj yani ki nugi jaka snong don kam ban rai lang daga jingtip jung nong snong ba dor bar snong jong to ka snong ka shai hinde ke go chief minister mene upar sang ban pan phai jubor ya kata ka jingno ban ong bangi de ban le ke bangi kren ho ni le ke bangi kren ni sosi kalong bang mi alat ban pan pau ya kata hapo ka yeng dor bar ba ngangit biki Paitbah kin shai ye ke jing pan shai kin i ka jing kren bat ki su thu shai kum do ba sarkar kai lam bakla la de pi ong inoi kai ru UGC ki yalam bakla kat sapa pai ki persang pan chuya ya ka kata karu komtrei ke jongki batru kaberi ba jingtrei ke jingkran jingi ba ik magani sarkar kalong persya ke trimuluk ke persang em ban pri ba kita kikam ki bangi thau baro kem kile shi ke trimuluk tagai ban jin la ja la da sarkar MDA ka thepkam shipho hajari ya ki khala jai kidang long hi bangi ne kran ne kata ya kata ngis ko tho mo ki kam ki bedai ki jimen to shimet phinum ai bani ai shi ki nongwai ringi kran ni ki project ki be na ta ki kam ki ba phi thawla thawlinti ki bari ki sparklor ki bari ki hajar klor ki bari ki bana bar bar ki khangla ki bari ki komba kolong ka phase 2 ha ka bari ba ka PH ka to ka phaspa san fokror ka ba phi fikran phi